khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingmih khubor ha ki lad pathai khubor bad ki social media halor ka jingkynnoh ba u pa'ïem ka Hima Maharam u la pynkheiñ ïa ka soskular jong u snem 1944 da kaba shim 50 ne 60% na ka 100, ha kaba ïadei bad ka jingïadie ïathied jaka da ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ Sawsymper. U Syiem ka Hima Maharam u pa'ïem Niandro Syiemiong hynne ka sngi u la pynshai paidbah ba kine kiei kiei baroh ki dei tang ki jingpyrshang jong ki katto katne ngut ki riew rangbah ban ïalam bakla ïa ka khyndew ka shyiap katkum ka soskular ha u snem 1944 ba la ïateh da u Syiem Bamon Singh bad ki rangbah ka Sawsymper. Ki nongshong ka Raid Sawsymper ki don ka hok ban pyndonkam pura ïa ka khyndew ka shyiap ha kaba ki lah ban ïadie ïathied katba mon bad ki khun ki hajar khlem da tuklar da ka Dorbar Hima. Hynrei kane ka jingshim bhah jong ka Hima ka long beit tang lada don ka jingshim khyndew ki bor kiba nabar kum ka sorkar ne ki kompani bad katkum ka aiñ jong ka Hima Maharam yn ym lah ban ïadie ïathied khlem ka jingtip u Syiem bad ka Dorbar. Ha kajuh ka por ruh u Syiem Maharam u la ong horkit hordang ngin ym lah ban weng ïa kane ka hukum namar ba kam dei ka rai ka jong nga shimet hynrei ka dei ka rai jong ka Dorbar Pyllun. Pynshai ïa ka bynta bad kum khlieh jong ka Hima kum Syiem ïa ka jingpynmih khubor ha kine ki sngi lyngba ki social media shaphang ka Raid Sawsymper kaba ïadei ryngkat bad ka rai jong ka Dorbar Hima. Te kane ka phang ka long ba ka jingrukom pynkhih jong kine ki ba dei napoh Sawsymper hi ha ka jingïalam jong katto katne ki rangbah kam dei shuh kaba thymmai kaba phylla namar ba ki la pyrshang ban ïaleh politics ïa ka kam Hima ha kine ki snem ba la dep baroh ba wat ban phah shna ïa kata ka aiñ napoh District Council, ka Act kaba kyrpang ban wat ban pyllait noh na ka Hima Maharam ruh ki la leh kata. Te hynrei da kaba ngi ïa na ka liang jong ka Dorbar Hima pat ngi ïeng halor ka nongrim ba ka Sawsymper ka dei hapoh jong ka Hima Maharam namar kata ngin ym pdiang ngin ym shah ban ong ba kan leit noh shawei lane ba kan ïoh noh la ka jong ka bor khlem ka jingtip lane khlem ka jingmynjur jong ka Dorbar Hima. Te kane ka issue ba mynta pat ka dei kaba hadien ba kine ki nongsynshar na ka Raid Sawsymper kum ki myntri ki rangbah shnong ha kine ki 5 snem 6 snem shuwa ba la dep ki la ai jingthoh sha nga ban ong ba la phi kum Syiem phi dang ithuh ne em, phi burom ne em ïa kane ka dulir ba la ïasoi hapdeng u Syiem Maharam u snem 1944 bad ki rangbah jong ka Raid Sawsymper. Te nga ai jubab ba shai ba ïa ka dulir ba la ai sha ka nongshong shnong jong ka Raid ka mat nga ruh ithuh nga pynskhem ïa kata. Te bad ha kane ka por ba mynta pat ngi wanrah ban ïakren ha ka Dorbar Hima ka East Dorbar ban pynrit dak ban wanrah ïa ka jingkyrkum ban pynbeit ïa ka rukom treikam hapoh ka Raid Sawsymper ban ba ki Dorbar Shnong bad kaba ngi la kdew ruh ba ka Dorbar Raid kaba kum ka Dorbar Hima ngi hap ban ithuh ïa ka Dorbar Raid ruh ngi hap ban don ka Dorbar Raid. Te da kaba pynshong nongrim halor kata ka dulir 1944. Ngi lah ban wanrah ïa ki kyndon ban pynbha ban pynjanai ïa ka rukom synshar khadar da kaba shai ban pynshai. Ba khnang ba hadien habud kin ym don shuh ka jingbakla lane ka jingpynsniew ïa ka kam ka jam ïa ka bor synshar. Te hangne ngi don sha ngi la pynrit dak la kham katto katne por la kham snem. Da ka East Dorbar ngi la ïatai la bun khep. Bad khadduh ngi wanrah ha ka Dorbar Pyllun jong ka Hima Maharam kaba long ha ka 29 tarik jong u bnai December jong u snem ba la dep. Bad kata ka dorbar te nga wanrah ïa ka report ba shai ba ban ïatai hashwa ban mynjur, hashwa ban approve ïa kane ka rai. Te ki kyndon ba ngi la thoh hangne ki don ar lai bynta. Ka nongrim kaba nga ong ka dei halor, ngi pynshong nongrim halor ka dulir kaba 1944, 15 tarik u September. Bad ba dei ban don ka dorbar raid. Hynrei ka dorbar raid dei ban thung, ka dei ban ithuh, bad ka dei ban don hapoh ka bor, hapoh jingkontrol jong ka dorbar hima. Bad ka dorbar raid hi haba ngi thung dorbar raid, mut ba nga la thoh shai hangne ba ki dkhot jong ka dorbar raid lane ki nongkitkam dorbar raid hapoh Sawsymper ki ban long ki myntri, ki rangbah shnong, kiba dei kiba da ai sanad da u Syiem da ka dorbar hima. Kim dei ban long da kiba dei kiwei pat. Te ki member pat jong ka General Dorbar Raid pat te ki dei ban long kiba bun ki dkhot ba nga la kdew hangne na ki shnong baroh jong kiba don hapoh ka raid. Te ki nongkitkam ngi la kdew ter ter. Kawei ka dei kata, kaba ar ka long ba shaphang ki ïew ki hat, kaba ngi la kdew hangne ba ki ïew ki hat sha naduh ki snem ba la slem bha, naduh ki snem 1959, ka hima ka la ïoh ïa ka rai ha ka jingïaleh case. Bad ki katto katne ki briew napoh ka Raid Sawsymper shaphang ka ïew Pungkung bad ka ïew Weloi. Bad ka hima, ka court ka la rai jop ïa ka hima, dorbar hima. Te hynrei haduh ka por jong nga ruh, por jong ki syiem ba mynshuwa ruh ki khlem pat pyntreikam ïa kata. Ka por jong nga ruh nga khlem pat kwah ban kyrkieh ban trei ïa kata, ban pyntreikam. Te dei ha tang ha ka khep ba mynta ba ngi la shim ïa ka rai da ka dorbar hima ba ngi dei ban pyntreikam ïa kane, bad ka jingtreikam ka long lyngba ka dorbar raid. Kaba ngin aiti beit ïa ka dorbar raid ba kan pynïaid ïa kita ki ïew ki hat. Ngi shu ïoh beit tang ka bhah, tang ka share na ka liang dorbar hima. Ta ka dei kawei. Kawei pat ka issue ka long ba ïa ka khyndew katkum kata ka agreement kaba 1944, ka dei ki nongshong shnong hapoh ka raid, ki khur ki hajar hapoh ka raid, ki don ka hok 5% ban pyndonkam khlem da tuklar na ka liang jong ka hima ïa ka khyndew shyiap ka rep ka riang na dong. Te ha kane ka por pat ka issue kaba ngi ïakren lane ka phang kaba ngi pyrdak na ka liang jong ka dorbar hima ka long ba shaphang ka jingai khyndew lane ka jingshim khyndew ki bor ba nabar. Ka mut kum ki sorkar lane ki company ki tai. Ka mut ïa kata ka mut ba wat ha ka Act ruh ngi la thoh shai kdar ba kan ym lah ban ai khyndew ha kano kano ka bynta jong ka hima hapoh u pud u sam jong ka hima maharam sha ki bar, sha ki soh, sha ki nongwei, ki non-tribal lane ki government khlem ka jingtip jong u Syiem ka dorbar. Ïa kata ruh ba shai kdar. Khamtam kane lei ka dei hapoh ka raid jong ka hima. Sawsymper ka dei ka khyndew raid jong ka hima. Te ngi la ai ei ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka raid naduh 1944. Te hangne pat ngi kdew beit tang ïa ka bynta kaba lada jia ba ka sorkar ka shim khyndew. Ngi khlem ong ei ei namar ïa kiwei pat ki bynta, ngi kdew beit tang ïa kita ki bynta namar ba shu buh mynta ka sorkar haba ka ïadei ban shim, lada phi ïa pyrshah ma kane ruh ka long ba haba ka ïadei ban shim ka shu acquisition, Land Acquisition Act beit. Bad kan sa process hadien ïa ka Land Acquisition kaba kino kino kiba don hok ban ïoh kin sa ïoh. Hynrei mynta pat ngi pyrdak lypa kum ka hima, kum ka dorbar. Ngi pyrdak lypa khnang ba kan ym mih kano kano ka jingïasngewthuh bakla hadien habud. Ngi pyrdak lypa da kaba ïa kita ka Land Acquisition ka dei ban ïoh na ka khyndew kaba ka shim u sorkar, ka mut dei ban ïoh hapdeng percentage hapdeng ka hima, hapdeng ka dorbar shnong, ka dorbar raid bad kito ki trai nongrep. Phi ki trai nongrep, ki trai nongshong shnong to Ngi la thoh sha ki dorbar ki ïa ka jingpynjot ïa ki ïing ki sem ki kper ba ki ker lane ki plantation ki jingthung tep ki dieng ki siej. Ka mut 100% ki ïoh kito ki nongsumar ïa ka compensation. Te ka dei tang ïa ka khyndew. Namar ka sorkar ruh ar bynta ka hap siew. Shi bynta ka dei infrastructure and plan. Shi bynta pat ka khyndew. Te ka jingkren jong ngi na ka liang jong ka dorbar hima ka dei tang ïa ka khyndew. Khyndew ruh ngi la phiah ba dei ïoh bynta. Uto u trai nongsumar ïa kato ka nongshong ïing shong per u ïoh biang ka percentage na kato ka khyndew. Ka dorbar shnong ka ïoh percentage, ka dorbar raid ka ïoh percentage bad ka dorbar hima. Kita ba ngi la ïa thoh hangne mo. Kita te ïa ki figure ba ngi thoh hangne kata percent, kata percent, kata percent. Ba ka dei hangne ba ka dei ba ngi pyni lypa ïa ka ba ki project lypa ïa ka ba percentage ba ngi dei ban ïoh. Te ngi la leit ai copy ïa kane ka jingpynjari kaba ba la pass ba la approve da ka dorbar pyllun ka 29 tarik December. Ngi pynmih ïa ka jingpynjari ïa ka 30 tarik December. Bad ngi la leit ai copy ïa u CEM, u EM elaka, ha ki MDC ruh ngi la ai copy. Te kaba ka jingmih na kane pat kaba pynlyngngoh ïa ngi, pynkyndit ïa ngi ruh ïa nga khamtam ka long ba ka jingpynmih kito ki social media, ki khubor, ki kot khubor baroh ka long ba ki batai khongpong ïa kane ka jingpynbna. Batai khongpong beit. Nuksa ïa kata ka bha kaba ngi pyrshah dak ban ong ban ïoh lada ïoh ka petition na ka sorkar. Ka mut ki ong ba un u mut ban wan shim khajna na ngi ki paidbah jong ka South Sudan. Nusim ban khrong khajna na ngi 50% lane 60% ki ter ter ba ki thoh social media. Te kane ka long ba ka dei ka kynja positive attitude, negative attitude jong ki briew kaba ki sngewkwah beit ban ïaleh pyrshah lane ban pyni ba ban ong ban kdew pyrthei ba une u Syiem la leh donbor ba ngin ym shah hot ki dang. Bad kaba sngew sahnud shu thaw mala ka long ba kawei liang kaba kat ngi don ka bor jong ka hima kaba bat ïa ka riti ka dustur kaba hadien naduh hyndai ka long kumba haduh ka por jong ki phareng haduh mynta ruh ka sorkar ka dang ithuh ïa ngi lyngba ka Sixth Schedule. Hynrei kita ki nongpynkhih hapoh South Sudan ym don uwei ruh ba wan ban ïakynduh ïa nga lane ïa ka dorbar hima hapoh office jong ka hima. Te kumno ngin tip ki kwah aïu haba kim wan ïakynduh? Kaba ki myntri bad ki rangbah shnong mar ki dei ba ai appointment na ka liang jong u Syiem ka dorbar hima. Ngi kynduh ha dorbar hima mynta kane 29 tarik December ki don ki myntri hapoh South Sudan ki don lang, ki don lang. Te bad ki la ïa ai lad hi ban ïakren. Ngi shim bynta hi ban ïakren ïa kane ka phong. Hynrei baroh ki sngewthuh ba kane ka dei na bynta ban pynbha sher khadar. Te kim don ei ei bad ngi la ïa pass. 5% ngi pass. Te namar kata nga shu ong kane ba kane ka kam hi kaba ki pyrshang ban kynnoh ka long te nga shimet kaba ka kam bad ka dei jong ka dorbar hima baroh kawei. Kaba ka pass ka dorbar hima ka bor kaba supreme authority jong ka hima baroh kawei ka dei ka dorbar pyllun jong ka hima ka la pass, ka la approve ïa kane ka notification. Namar kata ka jingdawa kaba ngi ithuh khubor mynne ka long ba ban ai por ïa u Syiem, ai ultimatum hapoh 30 sngi ba u dei ma phi shi bnai ba un weng noh ïa kane. Nga hor ki rudeng ngan ym lah ban weng namar ba kam dei ka kam jong nga shimet. U da dei kam jong nga shimet. Mano nga leit surrender, hap leit surrender namar ba balei ngan hap leit pan map noh ïa kaei kaba ki paidbah ki pynkhih. Lada ka mut, lada dei shimet ka mut nga la bakla. Hynrei ka dei ka kam jong ka hima baroh kawei te. Bad nga ka dei tang u chairman jong ka dorbar ba pynïaid ïa ka dorbar. Te kane ka jingkynnoh ka la bakla lypa namar ka jingkynnoh ban target ïa u briew marwei ka la long kaei kaei kaba sngew eh ban pyrkhat namar ba kumba ngi ïohi ïa ki social media ki thoh ka la don ki ktien byrngem byrngem ruh. Te na ka liang jong ki don kiba la advise ïa nga ban ai FIR ruh, hynrei ngan pyrkhat shuwa ïa kata, ngan pat kyrkieh ban leh kita baroh. Kaba kum ka dorbar hima ngi hap ban ithuh ïa ka dorbar raid ruh, ngi hap ban don ka dorbar raid. Te da kaba pynshong nongrim halor kata ka dulir 1944. Ngi lah ban wanrah ïa ki kyndon ban pynbha, ban pynjanai ïa rukom synshar khadar da kaba shai ban pynshai. Ba khnang ba hadien habud kin ym don shuh ka jingbakla ne ka jingpynsniew ïa ka kam ka jam, ïa ka bor synshar. Te hangne ngi don sha ngi la poi dak la kham katto katne por la kham slem. Da ka estimate bar ngi la ïatai la bun khep. Bad khadduh ngi wanrah ha ka dorbar pyllun jong ka hima Maharam kaba long ha ka 29 tarik jong u bnai December jong une u snem ba la dep. Bad kata ka dorbar te ngi la wanrah ïa ka report shai ba i ban ïatai hashwa ban mynjur, hashwa ban approve ïa kane ka rai. Te ki kyndon ba ngi la thoh hangne ki don ar lai bynta. Ka nongrim kaba nga ong ka dei halor, ngi pynshong nongrim halor ka dulir kaba 1944, 15 tarik u September. Bad ba dei ban don ka dorbar raid. Hynrei ka dorbar raid dei ban thung, ka dei ban ithuh, bad ka dei ban don hapoh ka bor, hapoh ka jingkontrol jong ka dorbar hima. Bad ka dorbar raid hi haba ngi thung dorbar raid mut ba nga la thoh shai hangne ba ki dkhot jong ka dorbar raid lane ki nongkitkam dorbar raid hapoh Sawsymper ki ban long ki myntri, ki rangbah shnong, kiba dei kiba da ai sanad da u Syiem da ka dorbar hima. Kim dei ban long da kiba dei kiwei pat. Te ki member pat jong ka General Dorbar Raid pat te ki dei ban long hi ba bun ki dkhot ba nga la kdew hangne na ki shnong baroh jong kiba don hapoh ka raid. Te ki nongkitkam nga la kdew ter ter. Kawei ka dei kata, kaba ar ka long ba shaphang ki ïew ki hat. Kaba ngi la kdew hangne ba ki ïew ki hat sha naduh ki snem ba la slem ba naduh ki snem 1959. Ka hima ka la ïoh ïa ka rai ha ka jingïaleh case. Bad ki katto katne ki briew napoh ka Raid Sawsymper shaphang ka ïew Pungko. Kawei pat ka issue ka long ba ki ïa ka khyndew katkum kata ka agreement kaba 1944. Ka dei ki nongshong shnong hapoh ka raid, ki khur ki hajar hapoh ka raid ki don ka hok 5% ban pyndonkam khlem da tuklar na ka liang jong ka hima ïa ka khyndew shyiap ka rep ka riang ka dong. Te ha kane ka por pat ka issue kaba ngi ïakren lane ka phang kaba ngi pyrdak na ka liang jong ka dorbar hima ka long ba shaphang ka jingai khyndew lane ka jingshim khyndew ki bor ba nabar. Ka mut kum ki sorkar lane ki company ki tai. Ka mut ïa kata ka mut ba wat ha ka Act ruh ngi la thoh shai kdar ba kan ym lah ban ai khyndew ha kano kano ka bynta jong ka hima hapoh u pud u sam jong ka hima Maharam sha ki bar, sha ki nongwei, ki non-tribal lane ki government khlem ka jingtip jong u Syiem ka dorbar. Ïa kata ruh ba shai kdar. Khamtam kane lei ka dei hapoh ka raid jong ka hima. Sawsymper ka dei ka raid jong ka hima. Te ngi la ai ei ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka raid naduh 1944. Te hangne pat ngi kdew beit tang ïa ka bynta kaba lada jia ba ka sorkar ka shim khyndew. Ngi khlem ong ei ei namar ïa kiwei pat ki bynta ngi kdew beit tang ïa kita ki bynta namar ba shu buh mynta ka sorkar haba ka ïadei ban shim Lada phi ïa pyrshah ma kane ruh ka long ba haba ki dei ban shim ka issue acquisition leh land acquisition act beit. Bad kan sa process hadien ïa ka land acquisition kaba kino kino kiba don hok ban ïoh ki sa ïoh. Hynrei mynta pat ngi pynpra dak lypa kum ka hima kum ka dorbar. Ngi pynpra dak lypa khnang ba kan ym mih kano kano ka jingïasngewthuh bakla hadien habud. Ngi pynpra dak lypa da kaba ïa kita ka land acquisition ka dei ban ïoh na ka khyndew kaba ka shim u sorkar ka mat dei ban ïoh hapdeng percentage hapdeng ka hima, hapdeng ka dorbar shnong, ka dorbar raid bad kito ki trai nongrep. Phi ki trai nongrep, ki trai nongshong shnong tu ngi la thoh sha ki dorbar ki ïa ka jingpynjot ïa ki ïing ki sem ki kper ba ki ker lane ki plantation ki jingthung tep ki dieng ki siej ka mat 100% ki ïoh kito ki nongsumar ïa ka compensation. Te ka long ba ka dei ka kynja positive attitude, negative attitude jong ki briew kaba ki kwah beit ban ïaleh pyrshah lane ban pyni ba ban ong ban kdew pyrthei ba une u Syiem la leh donbor ba ngin ym shah ki rudang. Bad kaba sngew sahnud sngewthaw mala ka long ba ka liang kaba kat ngi don ka bor jong ka hima kaba bat ïa ka riti ka dustur kaba hadien naduh hyndai ka long kma haduh ka por jong phareng haduh mynta ruh ka sorkar ka dang ithuh ïa ngi lyngba ka Sixth Schedule. Hynrei kita ki nongpynkhih hapoh South Symper ym don uwei ruh ba wan ban ïakynduh ïa nga lane ïa ka dorbar hima hapoh office jong ka hima. Te kumno ngin tip ki kwah aïu haba kim wan ïakynduh? Katba ki myntri bad ki rangbah shnong namar ki dei ba ai appointment na ka liang jong u Syiem bad ka dorbar hima. Ngi ïakynduh ha dorbar hima mynta kane 29 tarik December ki don ki myntri hapoh South Symper ki don lang ki don lang. Te bad ki la ïa ai lad hi ban ïakren. Ngi shim bynta hi ban ïakren ïa kane ka phong. Hynrei baroh ki sngewthuh ba kane ka dei na ka bynta ban pynbha ïa ka sher khadar. Te kim don ei ei bad ngi la ïa pass. 5% ngi pass. Te namar kata nga shu ong kane ba kane ka kam hi kaba ki pyrshang ban kynnoh ka long tang ïa nga shimet kaba ka kam bad ka dei jong ka dorbar hima baroh kawei. Kaba ka pass ka dorbar hima ka bor kaba supreme authority jong ka hima baroh kawei ka dei ka dorbar pyllun jong ka hima ka la pass ka la approve ïa kata ka ïa kane ka notification. Namar kata ka jingdawa kaba ngi ithuh khubor mynne ka long ba ban ai por ïa u Syiem ai ultimatum hapoh 30 sngi ba u dei ma phi shu bnai ba un weng noh ïa kane. Nga hor ki rudang ngan ym lah ban weng namar ba kam dei ka kam jong nga shimet. Lada dei kam nga shimet ban ong nga leit surrender hap leit surrender namar ba balei ngan shu ngan hap leit pan map noh ïa kaei kaba ki paidbah ki pynkhih. Lada ka mut lada dei shimet ka mut nga la bakla. Hynrei ka dei ka kam jong ka hima baroh kawei te. Bad nga ka dei tang u chairman jong ka dorbar ba pynïaid ïa ka dorbar. Te kane ka jingkynnoh ka la bakla lypa namar ka jingkynnoh ban target ïa u briew marwei ka la long kaei kaei kaba sngew